Ngi wan hajan jong me A Blei sa shisien pat ha kane ka nohphai sngi, ban paw ha khmat jong me kumne kumba ngi long. Ba shuwa ba ngin sngap bad shahshkor ïa ka khubor na ka ktien ka jong me, kaba me don ban kren hapdeng jong ngi iwei pa iwei, ngi duwai ba men ïaid laitluid da la u jong U Mynsiem Bakhuid jong me, men kren, men ktah, men pynkynduh. Haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, ngin pyndem rit ïa lade da kaba ngin ïohi ïa la ka jinglong pop rynjang kumba ngi long, bad ba ngin lah ban pynbeit thymmai ruh ïa la ka jingim. Kren A Blei, ngin shahshkor ha ka kyrteng U Jisu Khrist ngi don. Amen. Ka kitab Jingrwai Salm, ka lynnong kaba 85, ka dkhot kaba 6. Kane ka long ka dkhot ha kaba la pynshong nongrim ïa ka theme jong ka Revival Week, Revival Sunday jong kane ka snem 2026. Ngan pule biang ïa kane ka dkhot, to ngin ïa sngap sa shisien. Men ym pynim pat ïa ngi ba ki briew jong me kin ïoh lehkmen ha me. Ka dei ka jingkylli. A Blei, men ym pynim pat seh ïa ngi sa shisien, khnang ba ki briew jong me kin ïoh lehkmen ha me. Bad ka theme kaba ong, to pynim pat ba ki briew jong me kin ïoh lehkmen ha me. Ka dei ka kyntien jong ka jingduwai kyrpad ban phai sha U Blei, ba U Blei sa shisien pat un pynïoh ïa ka jingkmen kaba ngi la duh noh ha ka jingim ka jong ngi. Ngam kwah ban da kren bniah ha kaba ïadei bad kine kiei kiei baroh. Hynrei kaba nga don ban wanrah na kane ka dkhot bad na kane ka theme ka long ïa ki khubor kiba U Blei u don ban kren ïa ngi ha kane ka nohphai sngi kaba mynta. Bad shuwa ba ngin ïa poi shata khyndiat, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba kane ka Salm kaba 85 ka dei ki jingrwai ba la thoh ym da u David, hynrei da ki khun ki jong u Korah. Bad kine ki khun ki jong u Korah ki la thoh kumba 11 tylli ki jingrwai kiba don ha kane ka kitab Jingrwai Salm. Hooid, kiba bun ki dei kiba la thoh da u David, hynrei ki don kiba la thoh da u Asaph, ki don ba la thoh da u Moses, bad kane ka 85 ka dei ba la thoh da ki khun ki jong u Korah. Ki khun ki jong u Korah ki dei ka pateng, ka pateng kaba la mih na u Korah. Ngam da donkam ban da batai bniah, hynrei beit beit ngan shu ïathuh ïa phi da kaba ngan ong ïa phi ba kine ki khun u Korah ki dei ki briew kiba im riewblei, kiba don ïa ka ryndang kaba bang ban rwai, kiba don ruh ïa ka sap ban thoh ïa ki kyntien jong ki jingrwai. Bad kine ki khun u Korah dei ruh ma ki kiba peit ïa ka put ka tem, ïa ka rwai, ïa ki jingdonkam ha kaba ïadei bad ki jingrwai ha ka temple hangta ha Jerusalem. Ki long ki nongrwai bad ki nongthoh jingrwai kiba riewblei shikatdei eh. Nga kwah bad ba phin kynmaw bha ïa kata. Ngi don ha ka balang hangne Kseh Rynshang ïa ki samla kiba don ïa ka ryndang kaba bang ban rwai, ïa ki samla kiba sngewtynnat ban rwai, ban ïeng ban ïa practice jingrwai choir, ban ïa rwai pynrhem mynsiem, ban ïa tem ïa ki jingtem kiba bun jait. Ngi don hangne ha ka balang kseh rynshang. Hynrei kaba nga don ban ong ïa phi ka long, peit bha pat, ïoh ba phim dei kiba riewblei kum ki khun u Korah. Ïoh ba ka jingriewblei kam don ha phi. Ïoh ba ka shu don tang ka jingsngewtynnat ban rwai. Ïa beh ban ïa rwai choir, ïa beh ban ïa practice ïa ki jingrwai. Hynrei ka jingim riewblei kam don. Ba dei namar kata ka daw ka ding revival ka la lip noh na ka jingim jong ki khun samla. Ha kine ki sngi ka jingkhot ka long, ngin duwai ryngkat bad ki khun u Korah. To pynim pat ba ki briew jong me. A Blei, pynim pat ïa nga ha kaba kum kane ka sngi revival. Pynim, A Blei, ïa nga ba sa shisien pat ngan mad ïa ka revival ha ka jingim ka jong nga. Bad ïa kane ka Salm kaba 85, la thoh ïa ka hadien ba ki khun Israel ki la ïa wan phai pat na ka jinglong mraw na Babilon. Ynda haba ki la wan phai pat na Babilon, na kata ka jingshah ring mraw kaba la ring mraw ïa ki, ynda ki la poi sha Jerusalem, ki la wan phai. Kynroh jong ka Jerusalem la pynpra, la thang da ka ding. Ka tempul ruh la pynjot, la pynpra. Ki shnong ki thaw ki la kynjah. Kito ki syntiew kiba phuh itynnad bha kim don shuh mynta. La sah ri khlaw ba la sah ïing jah kat shaba phai. Ka mynsiem ka pang, ka mynsiem ka khuslai, ka mynsiem ka lynga ka pisa, ka don ka jingkynmaw ïeit ïa ki por kiba la leit noh. Bad ka dei kane kaba la pynlong ïa ki ba kin phai sha U Blei ban thoh ïa kane ka jingrwai kaba long ha ka dur lane ka sur jong ka jingduwai ba U Blei un pynim pat sa shisien. Hap ban tei biang ïa kane ka kynroh kaba la pra, ka tempul kaba la shah pynjot, la hap ban pynbha pat ïa ka. Ki shnong ki thaw, ki ïing ki sem, nadong shadong, namar ha ka por ba la ring mraw ïa ki, ki Babilon ki la wan, ki la pynïap ïa ki kynthei, ïa ki khynnah, kat shaba kynduh, ka la lyngkien ka snam hangta ha ka nongbah Jerusalem. Namar kata ka daw ka jingjot ka long kaba i shyrkhei. Hap ban tei pat ïa kata kaba la twa, ïa kata kaba la pra, ïa kata kaba la kyllon, kaba la khyllem. Ka jingduwai ka long ban phai sha U Blei da ka dohnud kaba sngewrit. Ha ka dkhot ba 4 ngi pule kito ki kyntien, to pynphai ïa ngi, A U Blei, ka jingpynim jong ngi, bad to pynduh ïa la ka jingbitar ïa ngi. Map, A Blei, wat bitar shuh ïa ngi. Ïarap ïa ngi ba ngin lah ban tei sa shisien pat. Bad na kane ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban kham ïa pynleit jingmut ha kane ka janmiet, ha kaba ïadei bad itu i kyntien iba ong ba ki briew jong me kin ïoh lehkmen ha me. Phi, haba ka revival ka wan, haba ka wan ka jingkhih revival, lane haba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u wan hiar, ka pyndap ïa ki briew da ka jingkmen. Kane ka jingkmen ka long ka khubor kaba bha kaba ngi wanrah sha kane ka pyrthei, kaba ka jingkmen kam don shuh hangne ha pyrthei. To ngin ïit ïa la ka jong ka jingim kaba shimet. Don jingkmen ne em ha ka mynsiem ka jong phi marwei shimet? Hato phi don jingkmen? Kaba ar pat, hato ha ki longïing longsem jong phi don jingkmen mo ha ki longïing longsem jong phi? Bad kaba lai ka jingkylli, ha ka imlang ka sahlang, ha ka ri bad ka jaitbynriew, don jingkmen mo ha kine ki sngi kiba mynta? Baroh baroh ïa beh ïa ki jingsngewbha. Baroh baroh ïa beh ïa ki rongphong jong kane ka pyrthei da kaba khmih lynti ba ngi lah ban ïoh ïa ka jingkmen ha ka mynsiem. Hynrei kine baroh kim lah ban ai ïa ka jingkmen. Lyngkot eh nga don ban wanrah ha ki lai tylli ki bynta. Ka bynta kaba nyngkong kaba nga don ban wanrah ka long kumne. Lada ngi phai sha ka jingim kaba marwei shimet, ka daw ba, ka daw san, kaba la pynduh noh ïa ka jingkmen, kaba la pynlong ba ngin duh noh ïa ka jingkmen, ka dei namar ba ngi la leh pop. Kynmaw, hadien ba ki khun Israel ki la leh pop, ka jingkmen ka la duh noh, ka la kynriah noh na ka jingim jong ki. La ïathuhlypa bad la kren ïa kane ka jingshisha ha ka kitab ka jong u Amos. Ngan pynpule ïa ka lynnong kaba 8, dkhot 11 haduh 13. Ha khmih, ki sngi kin wan, ong U Trai U Blei, bad ngan phah ka jingkyrduh ha ka ri, ym ka jingkyrduh kpu lymne ka jingsliang ïa ka um, hynrei ka jong kata kaba ïohsngew ïa ka ktien U Trai. Bad kin ïaid shen shen na ka duriaw sha ka duriaw, bad na shatei shatei haduh mihngi. Kin ïaphet shane bad shawei ban wad ïa ka ktien U Trai, te kin ym shem ïa ka. Ha kata ka sngi ki theisotti babhabriew bad ki samla kin ïap ler namar kaba sliang. Kan wan ka por jong ka jingtyrkhong kaba khraw. Ka wan ka por jong ka jingtynrang kaba khraw. Hynrei wat lada ki wad lad ban pynjah ïa kata ka jingsliang, ïa kata ka jingtyrkhong, ïa kata ka jingtynrang jong ka mynsiem, hynrei kin ym lah shuh ban ïoh ïa kata. Kaba mut bad kaba kren shai ïa ka jingkmen kaba shisha, kaba la kynriah noh na ka jingim ka jong ki. Namar ba ki leh pop, ki leh pop pyrshah ïa U Blei. Namar ba ki pynsngewsih ïa U Blei. Namar ba ki la ryngkang pyrshah ïa ki hukum ka jong U Blei. Ka por ka jia ha kaba ynda haba ki wad ïa ka jingkmen, ka jingkmen ka la kynriah noh sha jngai. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi kaei kaba ngi pule shaphang u David. Haba ngi pule ïa u David ngi kynmaw ïa ka jingjia ha ka jingim ka jong u. Ba u David hadien ba u la hap ha ka pop, u David u la leh ïa kata ka pop kaba ijli ha khmat jong U Blei. U la hap ha ka jingklim. Bad hadien ba u la leh ïa kata ka pop, hooid, ym don ba ïohi mano mano, ym don ba tip mano mano ïa kata ka buit ka jong u David kaba u la plan sha lyndet. Hynrei U Blei u ïohi ïa ka dohnud ka jong u David. U Blei u tip ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong u David. U Blei u tip lut ïa u na dong sha dong. U Blei u ïohi ïa ka pop kaba u David u la leh. Bad hadien ba u David u la leh kata ka pop, um don jingsuk shuh ha ka mynsiem jong u. U khuslai, u lynga, u pisa. Ka jingkmen ka la kynriah noh na ka jingim ka jong u. La pyndap ïa u da ka jingsngewsih. La pyndap ïa u da ka jingkhuslai. La pyndap ïa u da ka jingartatien na ka jingim. Ha kaba u la duh noh te ïa ka jingkmen kaba shisha. Ba dei hadien jong kita kiei kiei baroh ba u la shem jingkynduh ïa la ki pop kiba u la leh. U la ïohi ïa lade pleng ba nga don ha kane ka jinglong. Pleng nga la duh noh ïa ka jingkmen ha ka jingim namar ba nga la leh pop pyrshah ïa U Blei. Bad ha ka Salm kaba 51, ha ka dkhot kaba 9, kaba 8 ngi pule kine ki kyntien. To pynlong ba ngan ïohsngew ïa ka jingkmen bad ïa ka jingbha, ba kita ki shyieng kiba me la pynkheiñ kin ïoh shad kmen. A Blei, nga sngew kumba ki shyieng ruh ki la kheiñ. Ka jingkmen ka la duh noh, ka la kynriah noh na ka jingim jong nga. Bad u la duwai ïa kane ka jingduwai. Ha ka dkhot ba 12 ka Salm ba 51 u ong, to ai pat ha nga ïa ka jingkmen ka jingpynim jong me, bad to kyrshan ïa nga da ka mynsiem kaba kloi. A Blei, nga la duh noh ïa ka jingkmen na ka jingim. Ai pat, A Blei, ïa ka jingkmen ka jingpynim jong me. Haba u briew u leh pop, u duh noh ïa ka jingkmen na ka jingim. Don na pdeng jong phi kiba don ha kane ka jingïaseng ha kane ka janmiet. Phi ong ïa nga ko Bah Wahlang, nga ruh nga la duh noh ïa ka jingkmen na ka jingim jong nga. Ki don ki pop kiba rieh, kiba ngam don ba tip, ym don ba ïohi mano mano. Bad ki dei kita ki pop kiba nga la leh, ba nga la duh noh ïa ka jingkmen ha ka mynsiem ka jong nga. Phi kynmaw, ngan pynkynmaw sa kawei ka nuksa, lada phi pule ïa u Samson. U Samson u dei u briew ba kyrpang. Ha ka Baibl la tip ïa u ba u dei u Nasar. Nasar ka mut ba la pynkyrpang, ba la pynsleh da U Blei ban long ki briew kiba kyrpang. Ma nga bad ma phi ki Khristan, ma nga bad ma phi ki khun ka balang, ngi long ki Nasar kiba kynja mynsiem. Kynmaw bha ïa kata. Ngi dei ki Nasar kiba kynja mynsiem, kiba ngi dei ban im ka jingim kaba kyrpang. Ngi dei ban im ka jingim kaba khuid. Ngi dei ban im ka jingim kaba riewblei kum ki Nasar kiba kynja mynsiem. Hynrei une u Samson u la leh pop. Bad kata ka pop kaba u Samson u la leh ka long, um shym la ri kyndong, um shym la sumar khuid ïa la ka jingim. U la leh ban ïeit, ban ïakynduh bad ban ïeit ïa ka Delilah kaba U Blei u la khang pyrshah ba um dei ban ïeit ïa kata ka briew. Kum u Nasar uba kyrpang, u la ngop ha ka Delilah. Bad hadien jong kata, ynda haba la shah khie noh ïa ki hynñiew ki jingkdor, u ñiuh khlieh jong u. Haba ka Delilah ka la kyrsiew, Samson, Samson, khie noh, kitai ki nongshun ki la wan. Ynda haba u la ïeng nangta u khie, mut ban ïaleh ïa kita ki nongshun, ka bor kam don shuh. Hangta la pyndap ïa u da ka jingsngewsih kthang, da ka jingbabe ka bym lah ban batai. Bad ki nongshun ki wan, ki kem ïa u Samson, ki khum ïa u bad kti bad kjat. Bad sngap bha. Kaba nyngkong ka long ba u duh noh ïa ka bor haba u leh pop. Um shym la ri kyndong khop ïa kata kaba U Blei u la pynkyrpang ïa u, ba um dei ban khie, ban ot, ban khap ïa u ñiuh khlieh jong u. U la leh pop da kaba u la shah pynbieit ha ka Delilah bad la khap noh ïa u ñiuh khlieh bajrong jong u. Um shym la kohnguh pynkohnguh ïa lade ha U Blei, u la duh noh ïa ka bor. Kaba ar pat, u la shah teh shah khum ha ki nongshun. Ki la teh ïa u, um don bor shuh ban ïaleh kumba long mynshuwa. Bad kaba kham sngewshyrkhei kaba lai ka long ba wat ïa ki khmat ki jong u ruh la khlaw noh ïa ki khmat baroh arliang. Um don khmat shuh. Kynmaw ko ki khun ka balang, haba phi leh pop, phi duh noh ïa ka bor ka jong U Mynsiem. Phi duh noh ïa ka bor ban im ka jingim Khristan kaba riewblei, ban im ka jingim Khristan kaba jop bad kaba dap da U Mynsiem. Bad kaba ar, phin shah teh shah khum ha ki kynjri jong ka pop, ha ki jingdih buaid, ha ka kiad, ha ki jingawria, ha ki jingkwah brai, ha ki jingthala bad ki jingbymman. Phin long mraw lada phi leh pop pyrshah ïa U Blei. Bad sngewshyrkhei, bad wat ki khmat ba kynja mynsiem, yn sa khlaw noh ïa ki khmat ba kynja mynsiem. Sa tang ki khmat doh ki ïohi. Ïohi ïa ka jingbang kane ka pyrthei. Ïohi ïa ka jingitynnad kane ka pyrthei. Ïohi ïa ka jingthala kaba shyrkhei. Hynrei ki khmat ba kynja mynsiem la dum ngaiñ. Dei hangne u Samson u la duh noh ïa ka jingkmen. La ïalam ïa u ha kawei ka hall kaba heh bah, shuwa ban pynïap ïa u Samson. Bad dei hangta ba la teh ïa u ha u paia, u rishot uba heh bha. La teh ïa ki kti ki kjat jong u hangta. Dei hangne ba u Samson ha ka jingsngewsih kthang, ha ka jingbabe ka bym lah ban batai, balei kein nga kum ngop ha ka pop? Ban da nga tip ba ka Delilah kan shet shukor ïa nga kumne, ngan ym jin da la ngeit ïa ka Delilah. Ki ktien jali jong u, ki jingkhroh bad ki jingbhabriew ka dur khmat jong ka, kaba tang shipor, ka la shet shukor ïa u Samson. Ka don ka jingong kumne, sngap bha, sngap, wat klet. Katba u Samson u dang ïohi kine ki khmat ba kynja doh, u dang peit, u ïohi ïa ka jingbhabriew jong kata ka Delilah. Dei ynda haba u la shah khlaw noh ba u la matlah. Dei hangta u sa ïohi ba pleng kane ka Delilah kam dei kaba bhabriew. Sngap. Hangne kein ba ong ïa phi ba ka pyrthei ka shet shukor. Ka pyrthei ka shet kylla. Bad ynda haba phi la ngop ha kane ka pyrthei, phi shem ba ka jingkthang, ka pop ka wanrah ïa kaei? Ka jingbabe, ka jingmong, ka jingsngewsih kthang, ka jingsngewbabe ka bym lah ban batai. Ainguh ïa U Blei ba U Blei u long ba dap da ka jingïeit. U Samson u la duwai ha shuwa ban ïap ba un ïoh ban pynhiar kput ïa kita kiba la ïalehbeiñ ïa u, kita ki nongshun jong u ha kata ka hall kaba heh bah. Ki dang ïa shong risa, ki dang ïa kmen, ki dang ïa pynlong ïa ka jingkhawai. U la duwai, A Blei, u ong, to kynmaw ïa nga sa kane shisien. Ai bor biang ïa nga, A Blei, ba ngan ïoh ban pynhiar kput ïa kine ki nongshun. Ka wan biang ka bor sa tang shisien hi. Hangta u la jynrat ïa kita ki paia kiba heh, kiba kyrshan ïa kata ka building kaba heh bah. Bad ka la khyllem jraiñ raiñ raiñ. La ïa ïap baroh kiba ïadon hangta, ma u ruh u la ïap ha ka jingban jong kata ka ïing kaba heh bah. Bad kane ka janmiet, kane ka janmiet ba phin pyndem sha U Blei ban ong, A Blei, kynmaw ïa nga, hangne nga don rynjang ha ka jinglong pop, rynjang ha ka jingkwah brai, rynjang ha ka jingthala. A Blei, ngam don bor shuh, ka jingkmen ka la kynriah noh na nga. Sa tang ka jingkhuslai, ka jingsngewsih, ka jingpait dohnud, ka jingkthang ka mynsiem. Ai pat ha nga ïa ka bor kaba nga la duh noh. To pynim pat ba ki briew jong me kin ïoh leh kmen ha me. Kaba ar kaba nga don ban wanrah hangne ka long ïa ka jingkmen ha ka jingim jong nga bad jong phi. La rong noh sha jngai ba ïa ka jingkmen. Lehse don na pdeng jong ngi ka daw ka long namar ki jingpang ki eriong jong kiba ngi mad ha ka jingim. Ki jingpang, ki jingshitom kiba la ban ha ka met ka jong ngi, ka pynlong ïa kiba bun na pdeng jong ngi ba ngin duh noh ïa ka jingkmen. Ngi kynmaw ïa u briew ba pang la 38 snem ha u ïoh ne san lynnong. Bad lai mutdur ma phi 38 snem ka jingpang ka la bat ïa u. 38 tylli ki snem ka jingkmen ka la phet sha jngai ba. Ym don jingkmen 38 snem. Khie man la ka step ryngkat bad ka jinglynga ka mynsiem. Ban koit ruh ym koit, ban ïap ruh ym ïap. Kiba ha ïing kim lah shuh ban sumar. Ki leit buh noh ïa u sha kata ka baranda ha ka pung Bethesda. Ynda haba ka um ka khih ba la pynkhih da u angel jong U Trai, uno uno ba ïoh ban hiar nyngkong u ïoh jingpynkhiah. Ynda haba la pynkhih ïa kata ka um, u mut ban hiar, la ïoh shuwa da kiwei. Kumta shi kumta, kumta shi kumta, namar ba um lah shuh ban ïaid, u la shu thiah hangta ha baranda jong ka pung Bethesda. Ym don mano mano ban ïarap lem ïa u. Ym don mano mano ban ïa pyntngen ïa u. Ym don mano mano, u la phai kylleng kylleng, ym i don jingkyrmen shuh. Nga ong biang sa shisien, ka jingkmen ka la kynriah noh na u. Haba u ïohi ba kiwei ki ïa rakhe ïa lade, um nang kumno ban rakhe. Haba u ïohi ba kiwei ki ïaid sharum shaneng, ïa lade um sngewthuh kaba kumno ka jingim ba kitai kiwei ki im. Nga ïa lade la 38 snem mynta ha kane beit ka jingpang, ka jingkmen kam don shuh, sa tang ïa kane beit ka jingpang. Hynrei naduh ba u la ïashem bad U Jisu, ba U Jisu u la ong ïa u, to khie joit, rah ïa la ka jingthiah, bad ïeng rah ïa la ka jingthiah, leit noh sha ïing. Naduh ba u la ïashem bad U Jisu, ka jingkmen ka la wan ha ka jingim ka jong u. Hadien 38 snem, ha ka khyllipmat ka minit kaba u ïakynduh bad U Jisu, kato ka jingkmen kaba u la duh noh, kato ka jingkmen kaba la kynriah noh na u, ka la wan ha u kata ka jingkmen, bad u la shad kmen sa shisien pat. Don na pdeng jong phi lehse namar ki jingpang jingshitom ba phi ïakynduh, phi la duh noh ïa ka jingkmen ha ka jingim. Kane ka dei ka janmiet ba phin duwai. Kane ka dei ka janmiet ba phin phai sha U Blei ban ong, A Blei, pynïoh pat ha nga ïa ka jingkmen. Bad ka jingpang kaba shyrkhei kam dei te kata ka 38 snem, ka jingpang kaba pang ha ka met. Hynrei ka jingpang kaba shyrkhei kaba ngi ïakren ha kine ki sngi kiba mynta, ka dei ka jingpang ha ka jingmut jingpyrkhat, ka jingpang kaba kynja mynsiem. Nangno phin wad dawai te ban ïoh jingkhiah ïa kane ka jingkhuslai? Nangno, shano phin leit shim dawai? Thiah mynmiet ym nang ïoh thiah. Pyrkhat lynga pisa, khuslai ka mynsiem. Ka jingkmen ka la kynriah noh. Man ba thiah jaw ki ummat, jingkhuslai suda, jingkmen kam don. Ban lada U Jisu un ïoh jaka ka jingim, phin mad ïa ka jingpyllait luid. Kawei pat ka daw ba ngi mad, ngi duh noh ïa ka jingkmen ha ka jingim, ngi duh noh ïa ka jingkmen ha ki longïing longsem jong ngi, ka dei namar ym tang ki jingpang jingshitom, hynrei ki jingtynjuh kiba bun jait kiba ngi mad ha ka jingim. Ka lah ban long ka jingduk jingkyrduh. Ka lah ban long ka jingïapher jingmut ha ki longïing longsem. Ka lah ban long ka jingbym ïadei jingmut shipara. Ka lah ban long ka jingbym ïadei jingmut hapdeng u kpa bad ka kmie. Bad kine kiei kiei baroh ki la pynlong ïa ngi ba ngin duh noh ïa ka jingkmen ha ka jingim. U Blei namar kata, ha kaba kum kane ka sngi, u kren ïa nga bad ïa phi. Bad kawei pat ka daw kaba lai, kaba ngin ïakren hangne, ba ngi duh noh ïa ka jingkmen, ngi hap ban duwai, ngi hap ban phai sha U Blei ban ïoh pat ïa kane ka jingkmen. Kawei pat ka daw ka long namar ka jingphai dien. Namar ba phi la phai dien, dei namar kata ka daw ka jingkmen ka la kynriah noh. Haba ong phai dien ka mut aïu? Haba ong phai dien ka mut, lada phi wan nangtai shane, phi phai biang shatei. Haba ong phai dien na U Blei ka mut, shisien ka sngi phi la shakri ïa U Blei, shisien ka sngi phi la leit sha ka ïing kaba kyntang, phi la ïashim bynta, phi la duwai, phi la im ka jingim Khristan kaba riewblei. Hadien jong kata phi phai biang sha ka pyrthei. Kata ka dei ka jingphai dien. Shisien ka sngi ha ka snem 2006 phi la rah ïa la ki kti, phi rwai, angel ki rwai, turoi ki rah, ki pynher la jingsawa. Phi la rah ïa la ki kti ban rwai, ïathuh ko mynsiem jong nga, shano phan sa her. Phi la rah ïa la ki kti ban rwai, mynsiem jong nga wat leit shaniah ha ki thala ka pyrthei. Phi la rah ruh ïa la ki kti ban duwai sha U Blei. Phim hun ban rah ki kti, phi da dem khohsiew khrup ban duwai sha U Blei. Ki tlor ki ummat, ka um ka dohnud, ka lung ka mynsiem, phi ïam ha khmat jong U Blei. Hynrei hadien jong kita kiei kiei baroh, utai u la sdang ban poi biang sha ka pyrthei. Katai ka la sdang ban jngai na ki jingïaseng. La sdang ban pep ïa ki jingïaseng. Duwai ym ïoh bor shuh. Rwai ruh ym sngewtynnat shuh. Leit jingïaseng ruh ym sngew kwah, ym sngew bang shuh. Nang jngai, nang jngai, nang jngai. Ka pyrthei bad u Soitan ki wan ban pynlong lok, ki wan ban khroh, ki wan ban phon ban pah. Hadien jong kata la leit ban ïalong lok noh bad ka pyrthei. Bad hangta ka jingkmen ba shisha kam don shuh ha ka mynsiem. Ba ki daw ki lah ban long namar ba bynnud ïa ka spah jong kane ka pyrthei. Ka lah ban long namar ki jingkwah brai kiba bun jait. U Soitan u la ïoh ban shongkhet ha ka dohnud. U la ïoh ban synshar ïa ka dohnud. Bad ym don jingkmen shuh ha ka mynsiem. Ma phi ki rangbah, phi ki samla ki longkmie baroh khoit. Kynthei bad shynrang, ki khun samla kiba ïadon ha kane ka jingïaseng. Lehse phim shym la im ka jingim kaba ïai pynkhuid, kaba ïai pynkyntang ïa lade. Dei namar kata ka daw ka jingkmen ka la kynriah noh na phi. Bad kane ka janmiet kaba mynta, ka dei ka janmiet ba phin duwai, ka dei ka janmiet ba phin phai sha U Blei. Haba phai sha kane ka ri kaba ïeit jong ngi, 2006, sngap bha. Ngim ju ïakren shuh ïa kaei kaei, hynrei ngi ïakren beit ïa ka revival. Ngi ïakren beit ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngi ïakren beit ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Hynrei mynta ngim ïadon por shuh. Ka baje ka riew, hynrei ym don ba wan jingïaseng. Ha u snem 2006 ngi kyrkieh lano ba kan 6 ka baje ba ngin ïoh ban leit jingïaseng. Lada ka jingïaseng ka wai 10 baje mynmiet, dang kloi palat. Lada kumno kumno 11 baje, 12 baje mynmiet kan wai ka jingïaseng, ka biang eh haduh katta katta. Nang ïoh ban shong shislem ha ïing mane, nang kmen ka mynsiem. Nang ïoh ban rwai, nang ïoh ban duwai. Hynrei hadien kine kiei kiei la jah noh. Ka jingpynkyntang ïa la ka jingim, ka jingpynkyrpang ïa la ka jingim ka la nang duh noh. Wan ki jingjia, wan ki jingsngewbha jong ka pyrthei, wan ka por ïa canvass election, wan kiwei kiwei ki jingsngewbha ba bun jait jong kane ka pyrthei, la ïa mareh bad ngim lah ban sngewthuh shuh ïa la ka jong ka jingim. Bad kaba nga kham i shyrkhei ha kine ki sngi kiba mynta ka long ba phai da kaba burom wat sha ki nongïalam jong ka balang ruh. Nga i kumba ka don kaei re kaei kaba pher ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, ha kaba ki nongsynshar jong kane ka pyrthei ki la pyrshang ïa ka ban ai ïa ki jingmut, ban pynrung ïa ki jingmut lyngba ki nongïalam jong ka balang. Ka balang ka la sdang lyngba ki nongïalam ban dem ha ki nongsynshar jong kane ka pyrthei. Hangno ka jinglaitluid kaba shisha, hangno ka jinglong ba kyrpang kum ki nongïalam ba ïeit jong ka balang? U Blei um shym la khot ïa ngi, um shym la khot ïa nga u Bah Wahlang ba ngan ïeng ha kano kano ka rynsan, ba ngan kren ïa kawei pat, ba ngan ïalap ïa kawei pat ka khubor lane ka kyrteng. U Blei u la khot ïa nga ba ngan ïalap ïa u Jisu Khrist bad tang ïa u hi. Ngan ym lah ban leit ba ngan ïeng ha ki rynsan, ba ngan ïalap election, ba ngan kren ha ki rynsan jong kane ka pyrthei. Ngam beiñ ïa kiwei pat kiba U Blei u la khot shata. Hynrei ma nga uba U Blei u la khot kyrpang, nga hap ban pynkyrpang ïa lade. Nga mut ban ong ma ngi ki nongïalam ngin pynkyrpang ïa lade ba kumta ka ding revival kan ym lip na ngi, kan ïai meh, kan ïai sah, bad ka balang ruh kan ïai pluh da ka ding ka jong U Mynsiem. Namar haba ngi leit ban pynïakhleh ïa lade bad ka pyrthei, haba ngi leit ban ïakyrsum bad kine kiei kiei baroh, ka lip ka ding ka jong U Mynsiem. Ba haba ka ding ka jong U Mynsiem ka lip, dei hangne keiñ ba ka balang ka duh bor ka tlot, ba ka jinglong mynsiem ka la pjah kat shaba phai kine ki sngi. Ngan pynkut noh ïa kane ka khubor ba ka jingkhot ïa ngi ka long, to ngin phai biang sha U Jisu. Namar dei tang da kaba ngi phai sha U Jisu, ha u ka don ka jingkmen kaba shisha. U nongrwai ha ka nambar jingrwai 368 u thoh ïa kito ki kyntien, Ko Trai Jisu, tang ha me hi nga shem jingsuk jingkmen. Sharum shaneng nga wad la slem, tang ha me nga la shem. Tang U Jisu ba lah pynhun ïa ka mynsiem jong nga. Jingim jingkmen, jingim jingkmen bakhraw, Jisu me ai ha nga. Dei tang ha U Jisu ba ngi lah ban ïoh biang ïa kane ka jingkmen kaba ngi la duh noh ha ka jingim. Ka jingkmen kaba ngi duh namar ba ngi la leh pop. Ka jingkmen kaba ngi duh namar ki jingïakynduh ïa ki eriong kiba beh ha ka jingim. Ka jingkmen kaba ngi duh noh namar ba ngi la phai dien na U Blei. Ngi la phai sha ka pyrthei, ngi la pynïakhleh jaktung ïa lade ryngkat bad kane ka pyrthei. Sma iwtung haduh katta katta. La khmih lynti ba na nga bad na phi ki Khristan ngi long ki jingiwbih ki jong U Khrist. La khmih lynti ba na nga bad na phi ki Khristan kan beh ka lyer kaba iwbih. Hynrei kaba sngewsih ka long, ynda haba peit na jngai te i kumba biang, ynda la poi hajan sma iwtung. Na ngi ki Khristan, wat na ki nongïalam sma iwtung. Namar ba la phai dien, namar ba la ïew pyrthei, la pynïakhleh jaktung ïa lade bad ka pyrthei, ka wan ka jingiwtung. Kin leh kumno? To ngin phai sha U Blei ryngkat bad ki khun u Kora ha ka Salm kaba 85. Ngin duwai ïa kane ka jingduwai. To pynim pat sa shisien ba ki briew jong me kin ïoh leh kmen. Dei tang da kaba phai sha U Blei, ba phai biang sha ka diengphna, ba dei tang ha ka diengphna ngin ïoh biang ïa ka jingim kaba shisha. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. To ngin ïa duwai. Bad shuwa ba nga ngan duwai, shu dem ki khlieh bad khapbrip ki khmat. Wat nym peit sha nga, khapbrip. Ngin ïa duwai. Dem ki khlieh. Shuwa ba ngan duwai, ïa don na pdeng jong phi, phi ong ko Bah Wahlang, U Mynsiem jong U Blei u la ktah ïa ka dohnud jong nga. Nga la sngewthuh ïa la ka jinglong pop. Nga la sngewthuh ba nga la phai dien, nga la jngai na U Blei, nga la ïakyrsum bad ka pyrthei. Nga la pynïakhleh ïa lade bad ka pop. Bad ka smai u tung ka jingim jong nga. Ka jinglong Khristan kaba shisha kam don shuh. Bad ka jingkmen ruh ka la kynriah noh sha jngai. Ka ïing ka sem ka dap da ka jingpait jingpra. Ym ju don jingsuk. Phi ong ko Bah Wahlang, nga thrang ban wan phai sha U Blei. Nga thrang ban mad sa shisien ïa ka bor Mynsiem Bakhuid. Nga thrang ban mad sa shisien ïa ka revival ha ka jingim jong nga. Duwai lem na ka bynta jong nga ba nga lah ban wan phai sha U Blei. Bad katba phi dang dem ki khlieh, shuwa ba ngan duwai, kum ka dak ba phi ong duwai lem na bynta jong nga, shu rah ka kti shajrong ba ngan ithuh. U Blei un kyrkhu, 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 U Blei un kyrkhu. Hooid, kiba bun, kiba bun. U Blei un kyrkhu, un kyrkhu ïa phi baroh kiba la rah la ki kti. Ym tang ban shu rah ïa la ki kti, hynrei aiti lut ïa la ka jingim sha U Blei. Tymmen Basan Chairman, sngewbha shah ïa nga ba ngan ïalam ban ïa duwai lang, ba ngin ïa duwai lang baroh khoit. Hooid, na ka liang jong nga ngan duwai ïa phi kiba la rah ïa la ki kti, ba kane ka janmiet, kane ka janmiet, ba phin kylla kaba mut, ba phin phla ïa ki pop, ba phin bret noh ïa ka pop ka jingim jong phi. Bad phi ruh duwai, pan map ïa ki pop, kylla ba mut, phai sha U Blei. To ngin ïa shim bynta lang, ngin ïa duwai lang. Ainguh ïa me A Blei ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Me long U Blei jong ngi u bym kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Hynrei ba baroh ngin poi sha ka jingkylla kaba mut. Me ïohi hangne A Blei, ki don bun ki mynsiem kiba kordor, kiba haba ki la ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, ki la rah ïa la ki kti ban pynpaw ïa lade ba ki long ki nongpop, ki long ki briew kiba la jot, kiba la rem, ki briew kiba la duh jingkyrmen. Ka jingkmen ka la kynriah noh na ka jingim jong ki. Ka jingkmen ka la kynriah noh na ki longïing longsem jong ki. Ki lynga ki pisa ka mynsiem. Haba ki phai, dap da ka jingud, dap da ka jingjaw ummat, dap da ka jingïam, dap da ka jingkhuslai suda. Ki longïing longsem, ki don A Blei kiba im ha ka jingrit mynsiem, ki don kiba im ha ka jingduh jingkyrmen, ki don kiba im A Blei ha ka jingartatien, ha ka jingbym sngew shngaiñ ïa kaba lashai. Me ïohi ba ki rah ïa la ki jong ki kti, lehse ha ka jingim kaba marwei shimet ka jong ki, la shah lynshop ha ki bor jong kane ka pyrthei. Ka jingkmen ka la duh noh, u mynsiem jong me u la kynriah noh, ka bor mynsiem ka la kynriah noh na ka jingim ka jong ki. Ki la phai dien noh na me U Blei uba la ïeit ïa ki. Ba kane ka pyrthei ka la ïoh ban synshar donbor ïa ka jingim jong ki. U bymman u la ïoh ban pynïaid, ban pynjot, ban pynpra, ban pynsniew dur ïa ka jingim jong ki. Ki thrang A Blei ba sa shisien pat kin ïashem bad me. Nga duwai na ka bynta iwei pa iwei kiba la rah ïa la ki kti. Ïashem kyrpang bad ki, kyrkhu ïa ki bad ïarap ïa ki. Haba ki rah ïa la ki kti, ki rah A Blei namar ba ki thrang ban pynbeit thymmai ïa la ka jingim. Ki thrang ban wan phai sha me, ki thrang ban aiti thymmai ïa la ka jingim sha me. Nga duwai ba men kyrkhu ïa ki. Me tip bad me ithuh biang biang. Me tip ïa ki da ka kyrteng. Hooid, nga duwai ruh ko Pa, Ki don lehse kiba mad ïa ki jingpang ki jingshitom, kiba la pyrshang ïa ka ban wad jingïarap na kane ka pyrthei, ki doktor ki dawai da shin, hynrei kim lah ban ïoh jingkhiah. Bad kata ka la pynduh noh ïa ka jingkmen na ka jingim jong ki. Tang ka jingjaw ummat, ka jingartatien bad ka jingrit mynsiem, ka jingkmen ka la kynriah noh hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Nga duwai ba men isynei ban kner ïa la ki kti, ban kdup ïa kiba kum kita ruh. Hooid, ki don, A Blei, kiba la phai dien noh na me, kiba ym bang shuh ban duwai, ym bang shuh ban pule ka Baibl, ban kiew sha ka ïing kaba kyntang jong me, ba ki la duh noh ïa ka jingkmen na ka jingim. Pynthymmai pat ïa ka jingim ka jong ki ruh kumjuh, ba naduh kane ka janmiet kaba mynta kin mih na kane ka ïing kaba kyntang ka jong me, A Blei, ryngkat bad ka jingpyndem ïa la ka dohnud, ka jingkut jingmut kaba thymmai, ban kylla ba mut noh, ban phai sha me, ban mad ïa ka revival kaba shisha sa shisien pat. Ainguh ïa me ko Pa ba me sngew ïa ka jingduwai. Shim ïa ngi lang baroh iwei pa iwei kumba ngi long ngi wan sha me. Naba ha ka kyrteng ka jong me U Jisu Khrist ngi dem kyrpad ïa kine baroh.